suka Voice of the People Party negasngi kilalek bane kandu yo menteri rangba ukonrat sangma banbudin habai dei bat kimat jingdawa jong kaseng. Habakren sikelat patai kebor nagleng presiden rangba ke parti uba Arden mila basayu moj uloong bak sorkar kelapen state ya kakam bat kalala ru bantungi kibriu bandon hake expert committee bat kabasa menta kadai satang banjid yo chairman jong kani ke committee. Shushu nagleng uba Arden uloong ru bak kaseng kasngautu bakalong kabae ya kesorkar jela man penstet habai dai bat kejingdawa jongka hakawai pat kalyang habakali balai ka VPP kampa ai kejing ai jingmut bat katno kadawa ya kabha haba penkela ya reservation policy uba Arden umtre benjubab hakaba uloong baka VPP kamdon kam ban ai jingmut haba kesorkar kalathau ya ka expert committee bat amdon kam ban batai nadong sadong ya kata haba kaladon ka expert committee. Dawa gini ban review ya reception policy but nyuan bani kendo ban kli na chief minister hangno kalpoi kata kajing thung kajing sarkar ya expert committee de kai bang sarkar lomba kajing kendo kalong ka ba sarkar ka sarkar chief minister lo kampa ba nagaleng ka sarkar kilaya instead ya kini ka kam pat ka ba kisa mta ka stang kalong stang bakin rai yo chairman Japanese committee ke nagaleng jin likely lese kanu kan simpor le ka sarkar kan ni ko ban le ke makane ke issue ro ngi so tho mo kan de ke issue ka chem ka e ka ni ru ka sing sang ko ahi ban ai la de sarkar mak tarang ni wan hadin ko shim nai tam hadin ka jin ki ji hadin ba sarkar klarai ni ko ban ai la de sarkar bakan pentlun ni kam bakan identify lagi member of expert committee sarkar to thung research committee tilang yo ek tagi brio but menta ka sarkar klapan bana nagaleng ju chief minister pan pau ba kasa setang chairman but kindang don ki kerteng ki ba kindang e ba na kita ki kerteng yano ba kin thung ku chairman te nagaleng ko ji ya kali asing atau kandang support nagaleng ju chief minister ba pau ba kan support han ese ala tu sarkar kan la pan bana ek committee par ban tu chairman ini soba ka jinglu jinglu job but hagne ke jinglu jing ila ra ru ye kene ko ina ke mok mat kabala pinthi ki pai ba ki babun khamtam gini ki pai ba ki badu ka ki order ki ba lami na ke district administration abadi ba ka jingkhang no ka jing petrika me ke section 144 ba posh po biji de ban khang no te nagaleng jong ni ngel pan pau ba kali lese kamdong ka badai pat sarkar kan pan weng no pan revoke ye kene ka ko order ile kran ru ya ka beri pat ka jingkiu do mar pa mar dikham tam e khau ya ka ba nagaleng jong shim sa shim mo take serious note ni shim ta ka jing sofia ban pet kai ka ba in wat jitip ya kata ka jinge thok ke jing te nile kran ya ki load shedding nagaleng jo sarkar nagaleng jo sim sa pan pau pakador ke jing persang nagaleng government kumno pan ile kapara pan pintigna nangni sakmat kani ka load shedding kan nanguna pan kumno pan wat kila kelinti pan don ka taka power supply ke biang kini kilong ki katu ni ki mak thomas ki bengilara padi ki nongrep unju ka jing kiudor ki wat ki marep rumah ki chor ki chap yo kotor ka jing yo ikador gobian ka ba nagaleng ju shim sahi la kan chai ba government kan shim khai gini ba ki sa nang ya ko dok ka post ko ban bodien ki mak to ambe ni ba kan ka ki ni balai ni ong nadu kasi ban kong ni sarkar ni terwa ba kali thau ki expert committee ingin ko apa ke VPP kan sim haladi ya kata senjam ban batai nadong sedong ndo ban penkela tarang ni terwai ke sarkar ba kali thung ke expert committee te bat ke jingkren ke jingi ke sarkar kalong ba kan thawi ke expert committee khanang ba kan wanra ban pendek mai ke reception policy bat nagaleng jingi pen pau ba ka ba kham kamat ka bangi kham kwa kalong ni kren preng ke jingha yangi bat ki para galu ki nagani ka sopo mo kabangi ngekren pat kum bangila ajmut magari ko pat kum kajing dompa
te hangi hi ngem so bagan don ganu ganu ka jing her lakiwan ki beri kanang nono mari ka ka kam ka bakiri belle ken hap pan review ka kum ka jing community ba ka jing ang tu Ma amai dai su ka ni assumption i ka perthai ka tip sai ka nong rim ka jimut ba ka VPP ka yek but ya ni ka mat ngalai kren yu chim sa bali ba ka ni ka mi simi ki expect you nangi habang ngi ngila ong constitute ka expert committee Teka ka kam jo ka expert committee la ngi ngila ai no mangi kita ka suggestion ai ka expert committee kan work out kumnu ben review ya kata ka policy te ba nagaleng ju chin sa ngatrai da blackly ons mo la klari ni ba ons clarify ni pertama kam de ka kam ram jingi bangin ngila da kren do pasta ngila terwa ka BPP kala yang shine do pasdang review yeki ben review government kala menjur ben review tenang tangi ong kumno fin review thung ka expert committee ngila mo ngila ai te indication ni jingi ba ka jing ko ai ka jing kalong ba ka dei banong apring jingi garu ka dei banong proportionate ka kum ka jing dan pa ten nakala yang chim sam tan mo pa ngi ba i ka tangan sa pensyam nga skipres kam dan jingmut ban keren ni kata ka ju ba ka BPP kam pa ai jingmut ni kiwei kam ka kongsan kalong ba ka ni ka expert committee kan sedang pan penklun di kam kumno ban review tingin sampai buat katakan report jangka expert committee. Lada kadang-kadang kami mingi ingin keren. Nengi lahun ya ka jing penbaik juga expert committee. Kata kadai ka linti. Kamut bahkan long dak kumui pat bangi ingin ai jimut ya kata ka sorkar. Te larangi ai jimut mengi kan dan jimut yu larangi terwa ka expert committee. Ka jimut juga expert committee. Tingin keren ya kata ka bentaru. Uci mesti pak ngangin uci mesti usah. Keren ya piki lat kai kubor. Ba ka sorkar kan nang pentrun ki kam smart ling ba kata expert committee. Kini kita tenggi mat ki ba kam kirki ki bangi ya keren. De ngile keren du ya gejing jengki driver taxi ka ni ka odd even the number maka ni kan kata kam de gejing bakla juki ba kata kan mde ka solution tu government kan work out ini kalau pensau ni ba ni so bangin alat ka sorkar bahkan penbek ki jing nomor ke bangi ni teng shabang ile iba ki rai juga sorkar kam tam juga district administration ni kilong persya pe ki bri ki pa duk ya se mo sha khnya ni la pensau ya karu kana galeng ka sorkar nagaleng ju chi pusal la shin kya la sha score ka ta ka jing kare ku jing pa ni community ba ke kan no ka ba se so pa ni yo ke bangi community kum ka party ka ba yang ta ju pa ba daga shithi tengin sa ai ka office ki press si como president of party ba sudah ni bon keren kum president nganum keren ko ingin keren kum ka party anum la banai individual opinion ko sa ka party kala decide maksa ni long perkesan ne persan ne long tang ita ko aban keren kata ka shithi naga party ngin sa ai tak ai bukan mi so kata ka shithi mala danga keren namata ka jingut jo kata ka shithi ke bangina mo